Khublei paralok baroh, sa shisien biang nga pynsngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Bad shuwa ba sdang jong kane ka video kaba mynta, nyngkong nyngshap nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi baroh ki paralok kiba ju ïa kyrshan na ka bynta kane ka channel ka jong nga na ka por sha ka por, ha man ki por kiba nga pynmih ïa ki videos hapoh jong kane ka channel ka jong nga. Khublei shibun na ka bynta ka por kaba kordor ka jong phi ba phi la ai la ka jong ka por ban peit na ka bynta ki video kiba don hapoh kane ka channel ka jong nga. Bad ka jingkyrshan ba radbah ka jong phi ka nang ai mynsiem shuh shuh na ka bynta jong nga ba ngan nang lah shuh shuh ban nang trei shitom bad ban pynmih shuh shuh ïa kiwei pat ki videos kiba lah ban pynbyrngia na ka bynta jong phi ki paralok kiba ju peit na ka bynta kane ka channel ka jong nga. Bad ha kajuh ka por nga pdiangsngewbha na ka bynta jong phi ki paralok kiban dang join thymmai lane kiban dang subscribe thymmai na ka bynta kane ka channel ka jong nga. Bad nga kyrpad ïa phi ki paralok kiba dang thymmai kumjuh ba phin sngewbha ban subscribe, ban share, ban like na ka bynta kane ka channel ka jong nga, na ka bynta kine ki videos ka jong nga kiba don hapoh kane ka channel ka jong nga. Bad ha kane ka video kaba mynta ka mynta pynslem shuh, nga sngewkwah ban wanrah biang sha phi ki paralok ha kaba ïadei bad ka notice khwai ba kan sa don biang ka jingïakop kaba ha madan Nantat ba la pynïaid da i Bah A Khongai bad ki paralok jong ki. Na ka bynta ki jingtip kiba kham bniah phi lah ban phone ha kine kine number phone: 8974809265, 6909836510. 8415963249. Kine ki number kiba phi lah ban phone lada phi donkam na ka bynta katei ka jingkop khwai kaba sa long ha kane ka tarik. Nga sa tip bad pule ïa kine ki notice naduh ba sdang shaduh kaba kut. Ïa wan, ïa wan sha ka khwai khabam ba la pynïaid da i Bah A Khongai bad ki paralok jong ki. Ka jaka kan dei ha madan Nantat, harud surok Shillong to Dawki. Kane ka jaka ka don sharum Pynursla. Lada phi hiar na Pynursla ban leit sha Dawki, leit beit beit ter ter, kham sharum ka don ka shnong Sitbakon, bad harum ka shnong Sitbakon kan sa don ka madan Nantat. Bad ha shiliang ter jong kata ka madan Nantat, leit beit surok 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 bad phin ïohi ïa ka signboard kaba la buh na ka bynta kata ka jingïakop khwai dohkha. Bad kata ka pung ka don harud surok. Ka tarik kan dei ha ka 22 tarik bnai ba 11 u snem 2025. Ka por ban sdang khwai kan sdang naduh ka por 9:30 mynstep haduh ka por 2:30 janmiet. Bad ha katei ka sngi yn pynkhwai ha baroh saw tylli ki pung. Bad kaba kham sngewtynnat ka long namar ba ka bai tiket kan long beit kumjuh, ka long beit tang 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Bad kaba kham sngewtynnat ka long namar ba mynta ha kaba ïadei bad ka prize kan long kumne harum, sngewbha ba ngan pule. Ba ïoh ka kyrdan kaba nyngkong un ïoh 1,50,000, ba ïoh ka kyrdan kaba ar un ïoh 60,000, ba ïoh ka kyrdan kaba lai un ïoh 30,000, ba ïoh ka kyrdan ba saw un ïoh 20,000, bad uba ïoh ka kyrdan ba san un ïoh 10,000. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long namar ba kan sa don sa ki consolation prize 20 tylli bad kin ïoh mar 1500 tyngka marwei. Bad nalor ki dohkha kiba la don lypa ha kitei ki pung, ki nongpynïaid jong katei ka jingïakop khwai dohkha kin sa theh sa ki dohkha kiba thymmai 8 kwintal ha ka 15 tarik bnai ba 11 snem 2025 ha ka por mynstep. Kata nalor ki dohkha barim, sa theh sa ki dohkha kiba thymmai 8 kwintal. Ka tarik kan dei ka 15 tarik bnai ba 11 2025 ha ka por mynstep. Bad kumba ju long na ka por sha ka por ha kane ka jingïakop khwai, ki don beit ki kyndon kiba na ka liang ki nongpynïaid jong ka jingïakop khwai ki ju buh na ka bynta ki paralok rawan kiba wan sha katei ka jingïakop khwai. Bad ka long kumne harum, sngap bha na ka bynta jong phi ki paralok rawan ba yn shah ban buh jaka ha ka 21 tarik bnai ba 11 2025 ha ka por 2 baje janmiet. Bad tang shu ïoh jaka sa thied noh ïa ki tiket. Yn thew ïa baroh ki jait dohkha kiba ngat na ka pung. Yn don ki nongdie wieh bad khñiang ha katei ka sngi. Ym shah ban pynsa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Ym shah ban dih ïa kino kino ki jingdih kiba pynbuaid ne kiba pynmih ïa kino kino ki jingpynkulmar ha katei ka jingïakop khwai. La shah ïa baroh kiba kwah ban wan die jingdie ha katei ka sngi, tangba ki dei ban pyntip shuwa ha kitei ki phone number ba la kdew haneng. Kaba mut phi donkam ban pyntip shuwa sha ki nongpynïaid jong katei ka jingïakop khwai. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh na ka bynta jong phi, kam dei eh tang na ka bynta ki rawan, hynrei na ka bynta ki paralok kiba ju sngewtynnat ban ïashim bynta ha ka jingïalehkai lucky draw. Ba ha katei ka sngi kan don ka lucky draw, bad ka bai tiket jong ka lucky draw kan long tang 200 tyngka shi tiket bad 500 tyngka lai tylli ki tiket. Bad ki prize na ka bynta ka lucky draw ha katei ka sngi ka long kumne harum. Ba ïoh ïa ka kyrdan kaba nyngkong un ïoh ïa ka scooty brand new Yamaha Aerox S lane phi lah ban shim da ka song pisa kaba 1,20,000 tyngka. Bad ba ïoh ïa ka kyrdan kaba ar ka song pisa kaba 30,000 tyngka. Ka kyrdan kaba lai ka song pisa kaba 20,000 tyngka. Kyrdan kaba saw ka song pisa kaba 10,000 tyngka. Bad ka kyrdan kaba san un ïoh ïa ka song pisa kaba 5,000 tyngka. Bad ka jingdie ïa ki tiket jong ka lucky draw kan dei ha katei hi ka sngi naduh ka por mynstep ynda la sdang ka khwai. Bad ha kaba dei bad kane ka notice ka jingïakob khwai khabang, nga ngeit skhem ba bun na phi ki paralok ki la ïasngewthuh ha kaba dei bad kine, naduh ka bai tiket haduh ki prize haduh ka jingtheh dohkha nangta haduh ka lucky draw. Nga ngeit skhem ba phi la ïasngewthuh lut ïa kine baroh. Bad nga shu kwah ban buh ka jingkyrpad na ka bynta jong phi ki paralok, sngewbha ban wan ban ïashim bynta lang ha katei ka tamasa lehkmen ka jong ngi. Ngan pynkynmaw biang, 22 tarik bnai ba 11, 2025. Ka jaka ha madan Lyntad ha Road Surok Shillong Dawki, kaba dei sharum Pynursla. Te tang kine, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka por.